Kum shi bynta ban rakhe ïa ka sngi pynneh mariang, ka Dorbar Shnong Risiang mynta ka sngi ka 5 tarik u Jylliew ka la plie paidbah noh ïa ka jaka pynneh pynsah ïa ki dohkha lane ka Fish Sanctuary ha ka wah Risiang. Ïa kane ka Fish Sanctuary la wan ban plie paidbah da u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, Bah Garod L S N Dykes, ha ryngkat ka jingdon lang ruh u Bah B Majaw, Fishery Officer ka West Khasi Hills bad kiwei kiwei. Hadien kane ka la don ruh sa ka jingthung dieng ba la wan ban shim bynta da ka Seng Samla Shnong Risiang, VDP Shnong Risiang, ki khynnah skul na katei ka shnong bad kumjuh na ka kynhun jong ka Green Tech Foundation. Da kaba sngew diaw nga lah ban ong ba kane ka jinglong jingman jong ka sawdong sawkun kum ba ka long mynta ka dei ma nga. Ma ngi baroh kiba rangbah. Ka dei ma ngi ka daw ba pynlong ïa kane ka environment lane ka sawdong sawkun wat hapoh ka district, ka state jong ngi ruh ka long kumne kum ka long. Na kata ka daw ngi lah ban pynkylla ïa kane lada ngi ong kum u G K Chesterton, I am, nga dei ma nga ba long kane ka daw ba. Bad ngin sdang na lade ban leh ei ei ban pynkylla ïa kane. Wan ki ong ban plie ïa ka sanctuary, nga la don ka sanctuary. Te nga sngew ban ai khublei shikatdei eh ïa kane ka shnong ïa kaba la lade hi ka la shim khia kum ïa kine ki jait kam ïa ka ban pynneh pynsah ïa ki doh um ki doh pnat, ban pynneh pynsah ïa kane ka mei mariang. Haba ngi kren mynta shaphang kata ka, mo, shaphang kane ka World Environment Day, ngi la ïohi shisha ïa ka jingktah, mo, ïa ka climate. La ka long khamtam kane ka snem kaba mynta kaba ngi ïohi shisha ba u slap u la jngai. Man u snem ka mut u slap ha u bnai June ka mut u dei u bam, mo, u bam rang. Namar ban ai pyntngen ïa ki jingthung jingtep kaba ki nongrep ki kduh lynti ha man u snem. Te kaba sngewsih ka long ba mynta u snem, balei kaei kaba jia. Te nga tharai ka lah ban dei na kata kaba ngi hi ki briew, mo, ngi hi ki briew ngi leh. Teng teng dang ïa ong ba ngim da la ïoh pang ïoh shi, la pang la shitom, ngi kynnoh ïa U Blei. Te hynrei U Blei u ai ïa ngi ka lyer kaba khuid ba ngin lait na ki jingpang ki jingshitom, mo, ba ngin ym pynngat pathar ïa ki dieng ki siej, ki doh um ki doh wah. Dang ha kine ki taïew kiba la leit noh hapoh khri ki la bom ïa ki dohkha. Mo, kumba 80, 10 kilo ki jingheh jong ki dohkha kaba la i sangsad. Bad kita ki long ba ki ai ka bih, ki ai kata ka bih ïa ka ban ïap ki dohkha. Hynrei ki ai ka la pat ki bam ka la ïa lade bad ki khun kti. Ngim tip aïu ka ban jia. Kim lah ban ktah mynta mynta. Hynrei ka lah ban ktah ha shi lynter jong ka jingim jong ki, ki jingpang. Te nga kyntu kynpham ïa kane ka shnong ïa kaba ki dei ban phikir, ban buh ki adong, ban tyngeh ïa kaba ngin lah ban pynneh pynsah ïa kine ki doh um doh pnat.